Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ïing dorbar Pyndeng Umiong, u Bah Metbah uba dei u MLA jong ka thaiñ u la ïathuh ba ka kam ka la ïaid shakhmat ha kaba ka tender ruh la dep khot bad dep wat ban aiti ïa ka kam ruh ban sdang noh. U Myntri ka tnat Water Resource Bah HB Nongsiej haba kren kum u symbud kongsan u la ong ba ka Dhengkali ka dei kawei na ki bynta kiba ktah lut ïa ki kam ki jam bad wat ïa ka leit ka wan. Bad ne ïa u foundation stone jong ka Mairang bypass. Te ha kane ka por ngin plie noh ïa une u mawnongrim jong ka Mairang bypass. Na ka bynta ka jingkloi jong ka jingman, ngi sngewthuh ba lada ngi kwah ban leh ka surok na Nongthymmai shaduh sha Rangli, kan shem jingeh ha ka position. Ma baroh ka dei lang ka jaka ka building, ka don dukan, ka don structure, ka don building, ba ka long kaei kaba heh na ka bynta. Te hooid, ka ïoh ka hat ne hapoh Mairang Dorbar, ka don ka jingktah, hynrei na ka bynta ki por kiba sa wan, ngin hap ban peit 20, 30 snem hadien, 40 snem hadien, kaei kaba ngin hap ban buh lypa. Mo kumba ki nongpang, ki document jong ngi, ki por ba mynshuwa ki la buh na ka bynta kiei kiei ki jingdonkam kiba sa wan hadien katto katne snem. Te ngi sngewkmen ba mynta ka sngi ngi la lah ban ïoh ban buh ïa u mawnongrim jong kane ka Mairang bypass kaba la sanction ha ka dor kumba 8 klur tam na ka bynta ban shna ïa ka surok. Ka dei tang 2 kilometer 300, ka CBS ong mo kumno ka poi jong kata, hynrei namar ba ki bun ki jaka kiba hap hapoh Pynthoh, Shilteng, nangta ki jingkieng artylli ba la batai, bad kiwei kiwei ki kam kiba la wan na ka bynta ka jinglut jong kane ka surok kaba la shna. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Rinik Lyngdoh Tongkhar, Chairman ka MIDC, SDO Civil, Bah E Nongbri, Chief Engineer PWD Road, Bah LD Suchang, Bah Bernard Syiemlieh, Sordar ka Pyndeng Umiong, nalor kiwei kiwei pat.